Hagaban ni gong siap tu kena ingo yo belai ubalai lam yengi ubala khot yengi mengin ye lum hakan ni ka yeng kentang ka yeng ka balum ka balang ye ki khun ki bajot ki bapra ki babhai ki bahok ki bapop nyai ngo yo belai na ka benta ka jiglong Catholic namar dei tang ha ka balang Catholic kebahikai yangi ban rakhe ya ka porlen mangi ki Catholic ngiyo ya ka paskha da ka jingpen kre om tang jingpen kre da kan yam da rukom da dostur henre ngi shimenta ha ka paskha da ka badon benta ha ka jing sha shitom jo Chris uturai zugi Tungin ay ngu yu blay nak beta kini ki baro. Shimet ngay kublay yak mga shimet ngay kublay yak inong panya jo block 5 kabla ialade yang amenta kasngi ban kren hagani ka janmit ban kren ban ya puson yak katu kani ki mat ki biya day bat ka porlen. Habang kren ka porlen baro na pedeng jong ingitip ya lai teli ki benta kabaka balang kapen kesan hakani ka porlen bar kita ki benta kilong kumni harum kabaning kong kadai ka jingsha jingit ka ka jingsha jingit ka jingsha jingit kadai ka rukom ka bala rimtam ha ka jingle jong ki ju hakaban penkre ialade na kabenta ka jingkala bamut na kabenta ka jingkim ka batmai wadu jisu ule ya kata bat penkre ialade bat ladangi keli ladangi puson susu ya kata ka jing balai dan kam sha jing ed hakani ki por kat bangarang puson ni kini ki mat ka wei ka jing suk thu jonga ka longkum ni baka jing sha jing it ka dei ka jing pentali ialade haka juk menta haba mangi baro ngilong ki ba pikir ya ka jing kot jing khia ngi ju pen khu ya ka met ka phat jingi da ki rukom ki ba pher but ka wei ka rukom ka bangi pen khu ya ka met jingi ya ki benta ki ba shopo ka dei kata ka bangi ong ka detox silde na ki ba jakhlia jo ka met hakani ka porlen ka balang ka hikai yangi kumno bangin pen khud yala ka mensim bat kata ka dei ka jingsha jing it ka pentali yangi ka pentali ya ka met bat ya ka mensim baro ki brio ki basha jing it kiyo ika bor ka bamayan ki ba sha jing it kiyo ika bor ka pla ban sngu thu yo blei ban kham jan shu yo blei haka jing pa ho pa hai haka jing ka dang jong ka po ni juk mau yo blei ujisu habas shuaban sedang ke mission ju habas sedang ke mission ju ulas chat ngan sau pos ngi But hakini ki sau pos ngi ujau kas ep bat kas nam. But hakini ki ujisu kumanga mapi ula shatngan. Kam shimla long ka basuk ye ujisu ban shatngan. Namar ulong ubriu bashisha badu blei bashisha. Lese bana day ki bor jingi mental lese ngi la yo pang gastric. Henry ujisu ula shatngan. Ban sedang ya ka mission jong u haka jug rukom haka jing long kristan jungi ka porlen ka di ka wei ka por ka bakong san ka bangin sedang ya ka jing em ka batmai ondang la yo ya ka ni ka benta ban ai ka jingkren haka ni ka janmit habang puson ni kini ngasuk thu shisha baka porlen kam dei balong tang shisien shisnem ka porlen ka dei balong baro shisnem namar ka pentamai lenteria ka jing em jungi kapen thamai na takadaw ngidi ban rakhi ya ka porlen ha ka rukom ka badai tong ini ialade makan ka porlen ka melong tang ka dustur kumbaki ju gila rakhi
Habaki ju kila rakhi ya jing sha jing it kila rakhi ka akum ka dustur ngatrai ngi so tho ya ka tin dustur ka diga ei ka dustur ka de kata ka jingle bat bun na pedeng jengi habangi le ya ka dustur ngim so tho ya ka nong rim jong ka tongin so tho ya ka nong rim jong ka jing sha jing it ko mga ong mane ka dei ka jing pentali ya la de balai bantali ba on pendap biang da ka eipat habau jisu ba pentali laldi sau pau sngi sau pau met ula tali ula jandap daki artli gi benta lesi ula la kusudru ula wan persang ya u ban pendap ya kamen sim jeng ula persang iki but jeng u ban pendap ya u Henry ujisu simlai lad haka ju kerukom mangiru habangi sya jingit hakin ni por ngin sa teli bat ladangi teli ngin habu daka we ka jingkeli daka eipat ngin pendap wat ai lad baka jing sya jingit jingi ka long ka dustur haka gospel ni yo i bagi parsi ki wan sya ujisu kila komplain ni ujisu ki ong makisin ran jong me kim shim la sya jingit ujisu ong senran jonga kinong kaman sya jing it namar unong let kurim udon ka ba udang don ondang ala let mga kinsa sya jing it para kastan mangir ni si bentai kata menta bangin sya jing it bangin pentali ladi uji su lahi kai kumni haga gospel ko Matthews Henriu kendai ka ong kumni Pipat haba pi duai tu rung halaki pulit kang ya jing kang batu duai yu pa jong pi haka bari kaporlen kadai kata kapor haka ba ngin hab duai haka bari haka jing jar nang ta ka ongkum ni pat bat ukpa jong pi bayo i haka bari unsiu keliang yapi ai bangan ong biang sesisian unsiu keliang mang yapi ka jing duai kam julet teli ki briu ki baduai ki long ki bakmen ki briu ki baduai ki dap da ka jing ringkat ka jing kemen ki bun ki problem sa ka jing jong ki Henry ki briu baduai ki dap na marbo pau bah beneng usiu keliang yaki na kata kadau ngan puli biasa ka wei spang ka jing sha jing it ngapoy siya kaway bentapat. Pipat, haba pisya jingit, to batay laka kamat. Batusad ya laos nyo. Kumta, giway pat kinom tip ba pisya jingit. Haka jingit lang kristan jingit, bunsin ngi jusya jingit, bat ngi knyum artat. Hakinigis ngi. Ngiyas no, wad kunjo nga badang ridru. Lesi lahikay ya lahikay, reka ju upor uknyum. Tongin ya sya jing it dah ka jing kemen dah ka ba itanat ka ba pu da ba ping da ba saat yo snyu in ka jing ka ba normal life ringkat ka jing sya jing it namar ngi jiron ka jing long bat pin ngau beriu ani por to sing to ding ko bendo ha phi ni sat kanado meneb kum tar ter tongin rakhi om kam ka dustur henry kum kata ka jing hikai ka bu jisu la hikai nang ta ka ong kum ni pan kum tanga baki wei kinom tiap ba pisa jingit tang ukpa jong pi ubadon haka bari ukpa jong pi ubadon ba bari un ai by nong ya pi ka jing sha jing it kam ju lately ki briu ki ba sha jing it ki yo ya ka bor ka bamayan ki bor ya ka bamayan na ka takadaw tongin rakhi ka porlen tongin sha jing it in sha jing it bangin long ki ka kristan ki ba khampa nang ta sa ka wei ka benta ka ba ka balang ka hikai yangi ka dei ka jing duai ku Pakistan pila ju persang man puson kamut iu jing duai ka jing duai ha ka ktien kasi ka wan ka tin urdu lesi ktien Pakistan ka ba dua kamut ka jing kerpat ha ka ktien English ru prayer kamut iu ka dei
kajing duai sakawai pat kajing mut jongka kadai kajing kerpat mano bakirpat tang kita ki bedon kam ki kerpat ladang duai kapat isyai bangi long ki briu ki bedon kam ngilong ki briu ki beduk ngilong ki briu ki beduna kajing duai kadak kasen jo kajing duai dei bangi hok kapan isyai bangi don kam yau blei na kata kadau do ngilong ki briu ki beduai ha kan ikapor ngilong ki briu ki besenran tu duai batu syarai nang ta habangi duai kung bangal ong menne ngin duai halaki kamera but ngin im kajing im ka ba normal life don ngin pen jongi beduai hado ba normal life joki ka tudlut ngin duai but kajing pen kudi gospel ko ong kumni uba yo i ha ka bari ukpa jongi uba i bari unsi ukliang yangi ki briu ki beduai ki yo yau so jong kajing duai but uso jong kajing duai kadai kajing tengen na kata kadau ladang impat long ki briu ki beduai dongin sedang no menta nado kani ka ayom len bangin long ki briu ki beduai ngin duai in kam jan show blay wat habangi jan show blay kajing suk kamen sim bun na pading jungi menta ngi shemi kajing ha ka perthei ngi yo kajing pang ba pher kajing pang men sim kadawai jong kajing pang men sim kadai tang kajing duai klem kajing duai klem kajing sngorit klem kajing pendem yel di ahmad ublay nginom yo ya kajing kerku tungin duai bad habangi duai ngiju kabrit ngi pendem laga khle balai ngi pendem ya khle ka way na ki dak ki gesture kan ka gesture ka dak kashin ka i bangi long ki basong rit ngi pendem ahmad ubriu duai ringkat ka syadem ka baat dalai lay unum yo mat ya ka jingkerku to ngin sedang banduai ladang im nang ngejios ngau don ki long kami bi ong ngam nang banduai haga gospel kistan ran klehik ong Jisu to hikai yang i banduai Jisu la hikai ngi banduai to gin pan bor men sim bukhut kum no banduai begini yo maat ya uso jong ka jing duai ka por len menta ka de ka ayom ka bakongsan ka hikai yang i banduai na takadaw tung ni simya kabu ngina ngu yu blay bagi rakhi man kasing thoding man kasni ngin pelaj pori la san minute haka juk ka mentale ka suk ba banduai play step mobile phones bun ba ki channels ki hikai ki banduai ki bun ki channels catholic ki hikai ki banduai ngim day shu ban complain bang ngim dang banduai ki bun ba ki nong kren ki nong duai nong pirat ki bikai ngi banduai tungin sedang no do kani ka ayom kum do banduai saka wei pat ka mat ka ba ka balang ka hikai ngi ka dei kata ka dei ban le ki kam isen a le kam isen a kamud you le kam isen a ban le ya kata ke ka kam ka ba mi nakadaw jong ka jing isen a nakadaw jong ka jing snai but habangi le isnai ngile bun sin ni snow ba ngile kam bakraw hot ka dia kam bakraw ka tinu blay ka ong what ai ba ka we ka ti kan tip bia ba ka ti ka we pat ka le ni jo i bun sin haki por Christmas ba haki wiki por haki social media ba ki let a jing rap i baduk i a jing rap i kita berkum ta ter habang ile omdei ba ti tangawi ka tip mereka perthai baro ka wei tip u blai sim lahi kai yang iban le ya kata ka kam uang le haka jing sop kata sin ka pile ipara barid jonga pile yanga tungin pendu ikan ka dustur ban lep hai baduk daga ba pen pau ke social media katu ka diga but jong kita ki bakwa jingmyntoi simet ki don ka dawa bare kani kam dei ka jing kai jong Jisu bangini hile isnai ki baduk da that prathai papli ki baduk katu kam dei ka jong ka jingmut
habang ilay ay, habang ilay ay,